Ka office jong ka deputy commissioner East Khasil sa ka khatsan tarik jiliu kalawan syakmat panpen syai halor ka jingpen bra kaba kala penmi ka khatsau tarik jiliu halor ka jingpen mi kendon bagi brio ki bompat ai injektika kinom la ban sang dukan pat kumjo iki driver taksi bakin pat yo ban kamai ki kali ki bakinya hapa keren chikilat patai khobor ka deputy commissioner ki East Khasil ka kong Isawanda lalu kala ong baka office jongka kan hab ban shim dakate ka sinjam khnang ban la ban yada no khniang covid dakaba kala pen ksan ban nakajing ai injektika kibabon kimen sim kilalait nakajing yam pat kito kibla dei ban khlad no kidei pat kibam pat dab ai tang ha East Khasil district ru ni don ar phosau hajar sispa san ho pratli total cases still na ki active ki duna ho ka positivity rate jongi ka dei khandai percent ko belong menta ka e ka bakhamเป็นkhuslai yangi kadei ka case fatality rate san spa nyo pho hadu menta ka bamut 2.3% r point lai percent na shispa ki brio ki bio kem ni ujing pang ki khlad no kata ka bamut bala dangi play shisendon la dangi sedang ban le ya ka open up ni penjen so de ka lockdown la da ki brio kim pikir pat kham tam la da ki brio kim patre ban shin ya kadi ka chim ya da la ban long ba khambun shu shu ngin yo kem ni uching pang la datang shilak na ka population jong hi East Khasil Hills ru ni yo kem bat ka case fatality kadang ne kumju kata ka bamut ngin kot kumba ar hajar lai hajar ngot ki brio ki ban do no ela ka chim ka choice ka de ya kata kin ngin choose bangin infect bon ngot kin yap bon ngot lani ngin vaccinate ngin shim ya ketika ki bangila yoi ki bela shim hi ya ketika ki khamduna banyo kem ya ka chimpang tu but ki bai la yo baro artli ki injection ki khamduna shibon e ka chimpang ka bejur ka jing thia hospital bat ka jing yap ni yoi ba khandai phawai percent 91% na ki ba dei ban khlad no no ni khnyang chimpang ki dei ki bam pat yo ya ka vaccination kini ki facts and figures ki baki doktor hi ki ai hi ka science hi ka pen i ngi ndai bang isu thau hi ngin hap choose te ngai e shapi ru pen so thu hi kata ki brio ki ba shongyo ki brio ki ba dia kali ki brio ki ba hab basa ki ba hab bella ki dai ki high risk ngim kwa ba pen wan shrieng ba pen bet jingpang hi khon ki ti ki parlok ki parajor ki merat ki me e jong phi ki temen ki pro ni kwa ba phi ru pen long save khang ba ki wei ru pen long save kibon kilong yang kalong pesusi hadu kata-kata kila lose kila do no yo nong kamai primary breadwinner jongki menta haka jingtha ko bengi ai shikishnong kalaya shat ko vaccination ki khatra hadu sapu sau snem bat ki sapu san snem shnong chane ni ong komnoi kishnong sngo bha prioritize lani ai ker pangshwa yakito ki single families kilong yang ki bedontang ikmi ne ikpa namar ni i haka ri baro ko wei haka state jongi ru kidon kilong bieng ki bladai bandu no ni pa haka chu kapor ki primary breadwinners kila don kilong bieng ki badu no yu bakamai hayen kalau ka berjenjar adu kata ngi on prioritize ki kumju ru ki mobile persons pat ki wei hot kidang don hi ki resist ki bampat tre ngin ai ka jin pen suthu ngin yarap ban pen suthu Henry haka chu kapor ni sultanat babon kilawan shakman lais ni ngila penya de vaccination hamuda na benta ki street vendors and hawkers la bon ki belawan shakman bat menta ki bela shong police bazar menta ki dei ki bela vaccinate sudah tik usim ru ni sultanat bakiru kila sham khia halor ka ki ithu ya ka jing yada bat ka jing yarap jong ni vaccination bat kiru ki kermen ba ngila hi la dangia trailang ngin la ban pet so thu ki brio bangila ban yada